sai se ni ka por ka menta ngai khlei fi we baro agar tengu jisu bat nga sngongo sha yu blai sai se ni ka por ni dan pat ya ne ka jingpla nei kong cleverin karkongor idan ban yathu ya ka e ka blai la le ka chi em ka juni bal ka ne ka jingpla am ka compare ne ka jingpla baro nga kwa api ya snap hi da la ka jong ki skor ka jong pi ya ka e ka blai la le ka chi em ka jong i but nga nget lang ba ka ne ka jingpla fin yo man sim but hapdeng ju ki jingdu man sim hapdeng jong ki e baro ka ba ja ka chi em ka jong pi nga nget ka ne ka jingpla kan da ai man sim ya pi ngam kwa ban yathu e ka blai la le ka chi em jing ri to snap sha skor hi ma pi da la ki jong ki skor but snap ya ka e ba ka ne ka khon jong blai ka dan ban yathu hapdeng jong ki ha ka ne ka por man ta to ngi sha skor ya ka jingpla jong kong cleverin karkongor ni kong ni sharp nga angu yo play try kamrat bla play ka ni kalat kalti nam ta jonga bangan yo at pla ya ka ka ba play la le ha ka jing em jonga ha ki ni kisni ban nga angu ru ya ka Portanet Media Ministry ya I pastor bante bat baro kinok tre ki bat tre ha ka ni ka ministry jong I ni kong ni sharp nga kwa ban ya thu ya pi ya ka ka ba play la le ha ka jing em jonga nadu senam arajar at pau haka por ba lockdown ngala yo ya ka jingpang kata ka jingpang kisho kabalane ha ka bangala poi hospital hadu laisian hadian jo katu ngadon ka miscarriage chu alsian nak kadaw kala pelong yang abangan ten sadu kata bakal jut pala kata ka jingpang ka jingstam ngala supul khat bet balai ken ngalong kumi balai man banga conceive ru long miscarriage betken ya kata ngadwai ha ublay alas ha ka we ka por pat kumta hinga poi biang hospital da poi hospital ki test biang ka dei biang kata typhoid hadin ngaten sadu kata dala mi nang turu ngapoi biang hospital sa sisian dala yu ha shani hospital sa shilong ta ki diagnose bet yang abadi ka typhoid fever ka gastritis baka vitamin D deficiency kat nang mi kisngi kipor kata condition janga kanang long week day by day hadin at last kita ki prolog ki ba ya jan ha banga ki wan ha office janga ki iang ki ong balai kong pilong kumni ma kat banganang ina ka we kasngi sha ka we kasngi pi nang ring itang yong isosi ikuslai yong ya yelet na banga sha tisha goti ilet jalam ita prolog ken dala let jalam ita prolog yang asti sagoti ngasa ang tia Apollo International Hospital sita yau hang ti kilat tes lut yang ana dong hadong kilat tes ya kata typhoid ya kata TB ya kata alas kita sebaro ilong normal lut kilat tes ya kata jinglong kan tei jonga ru ngalong normal lut baro alas one doktor hang ti ong nga last ni tes ya kata ka ba ong detect yo deki taka blood cancer ngahang taru ngatens habat ya anta hospital ngalang tens ngalang tiang nang slai ngasu dwai be ha ublai hak taka por ngapat itu I pastor bante ngakam yo ban punya I don ki we ki ba pendwai nam ta janga lembah ka fu ngapuni kita ki pendwai at last dala ngadeng polmi kayo kata ka report da yo taka report ngam don normal I diagnose yang abdika kata ka anxiety disorder daki diagnose ya kata bak kata ka recurrent miscarriages ngakap don kam let further investigation hadin ya kata ngalami ngelawan nok sasilong dalawan sasilong aset bet gini ki kubojang I pastor bante dalawan nang taru namal ka anxiety ta ka attack yang hadu kata ngam sutu sautar ni ka kli jangar ka suru ben ngapet ya kita ki kubojang I pastor bante ka syo msiem yang ngaongi ilok janga ya set bu yang asyik pastor bante ngaku alit pala chatai ha kata ka por benai miem chepsnem por bangawan syik pastor bante tang ya ru ngamla kadul janga kayong ju urngah ngamla tang banyak ru ya hadu ikong iba abang ti yang haro idalungo kumbanga ju long niswa ikong idalungo ya kata ngapat duai pastor bante ya yang kita kintin ka Bible ngau kata ka jingpang jingstom ngatang ban pet ya kita kikintien ka Bible ngamla kata ru ngayele bet ban pet ya kita kikintien ka Bible kita ki proverb kita ki
ki dekot ki lenong ki thok noi pastor la lot ki bayar day lot bakata ka ka bang asyam ka bang asitam ki kentian ma ki ba pastor la ngapuleman ka singalong kum badi dawai daki kita kentian ba naka bible bai ai pastor bantai hadian kata yang sedang berkot kalang ngam kata kaktian jong blay ha ka jabiang jonga man kami ngadwai belum baru kata ngadwai ke tama ngam jelio syuk ha kapol banglawan berpesan bat pastor bantai hadian kata long ngadon kam ban yo la ijong ikun ikti ngawan biang si pastor ngong pastor pet manadu bangawan go ti te kadon mo ka problem ha ka jinglong ka thei jonga mo i pastor i dwai kenya kata yong lada pidei ban yo la jong ikun ikti do pen syai ma mi ko trai te ha kata ka sniken ngadon ha office ngatip ken bangala konsif biang itai kun ngapun i pastor na office ngong i pastor angu eu trai pastor de da ka jing lo ka jing yarap jong i ka ba ublei hula pun sle i mah bandwai na kamata jong ki badon kam ye sisaya ka jing yarap nga ingu trai ngala ong ya pastor i pastor na do ni kong kasni ba pastor nga sawan ban aya ka jing pla ka jonga da longkat balong jakat baja na makaktin ka jong me ka ong mo lada pilen yang ngalen ha pa jonga te hadu kat ini si hadian ya kata ngadala pun ya ita ikun handai benai kenti ngalap ken be ita ikun jonga idon heart problem ki detect badon kata ka heart problem dai la detect badon heart problem te ngala thia hospital mekani benai fab apu prataring ngathia hospital te ki update yang ngaben le normal delivery dengan melaken ban kahi te kira no yang hakalai tarik kira no yang syauti dara syauti ngala kai tai kun jongai kun cendang jonga lai tarik mstep te ngala poi syawat khat albaji yuan ra ia itai kun jonga ngayo ban ai bun ban ayu itai kun jonga i syad iklan i long ngala tep ken ba ila detect ya iba idon taka heart problem te ki doktor te ki wan ken ban ong yang kong bang ini kelung jopi dan heart problem tapi dan kamar raja ICU ngapa pet itai kun be isyad iklan iki bahagi ti kijat ibun bah mo ngam kuat kan ban ai te ka doktor ko ka syong san kan dikakon ba pim kuat ban raja ICU namal bai kelung jopi dan hakan ni condition ni tiang yo ilong kum nok no steng mi steng yang ngakhum ai iken dan kum ai ita kat nami kisni kipor kum tu mah banga ba syuput ki ap yang ai kata kasniken itai kun jangaro inang telot ha kata kami nyau tarik ngawan manle ya kata ka iku ban le iku ya iban long bat pinsisha ba de sisha nem hakano karkom iyo ya kata ka heart problem mo tengala wan le eta ka iku sa Bethany hospital ngami na Nazaret ban le eta ka iku sa Bethany hospital dala wan pai biang ngawan pai biang sa hospital ya ta kasngi daun pai dai ta klung jangakat benda miet ila jingem ro serenyang dala jingem ro serenyang de ngakot ekisesta ki tem ki mai ken yanga ki ong de ka jing le sta jok pi ba pem a re ngi ban bu sa ICU ken te nga ai no eki ken ha kata ka miet hi te ngi ro yakiu no na to na wot ngi yakiu no sa jong sa ICU ken ya ap lang tai klung ki wan ki we doktor ki explain yang ada kamta ki wan da ki we ki ong da kamta hadu bangala nang lang wur shu na lol bangala so si palat be kun jonga ilong hadu kata sa one way doktor kumna shaim stem one way doktor ong pet ko ngila sen ya kan ka report jong kun jo pisha tisha Narayan hospital Guwahati ki ong ba ka chance ka tang 15 to 20% kata ka chance pan survive dan lol kataru sanpong repolak ki dan kam kapsa ban operate nam ta jong i te ngate ka jinglong komi te nganle no mo ngonga bakhat san apopersen idon takachan sa ngam kwa ra doktor ban ai yong pile no pinra no i nang ni ban le chati ong eng ngam tre re doktor bang ra i tai kun jong asti mo namal kachan so kadon tangkat tan lo i klung la long weak condition su ha ventilator bed te hadien jokata ki doktor ki ong pile no ngonga i bet ni longkat balong jakat bajang IT yang ni te doktor khot ke yang uang san ya ka declaration ang ni
damangin don lat jing sumar hang ni ya ki ba pangkum kini jat jing stom pile amno ngalong kat balong jakat baja bu ba hang ni doktor de ki ong pidon kamban ai taki life support injection tau injection ngi hab an thit na kumdon na nasaran ngi hab an thit ani grims la le thit ani grims kumta la le thit de man ka sngi khat thit taki injection hadu don ka we ka sngi ba na ni grims ro don chu ta injection na we hospital ro kim don chu kita injection ngi ki ba yin jangi ba ro ki khap ya le chate shagoti banit wat ya ta injection rangkat ba ilok jonga ya thia ha surang nama kimi nang ni ki doktor ki athu yang aba ta injection ulut kumba ribaji nyobaji step dan ribaji nyobaji step dan le kumno dang step parat BHT ko tingim lap ra nak takra ku yami nang ni khat we beji damiet te kat pe chati ki la khang ru ka pharmacy ki la khang ru ka hospital baro ya thia shi halanti ta ki thia halanti dal ashai ki ja chai step ki le bat ro sau dong ka pharmacy ro sau dong ka hospital don bayu raken nang ta hospital don hagoti te hadian ngapun ya ta dila mo hat badan hatani gram ong ba subhasa mo ngimyo raki dawai na guati ra pile no uta ong ap kan punya tu ijan badan sa guati basu wan supply dawai ta hani gram pun ya uta i ai ka pun nampan yang akan ngapun ya uken ngong keteng uraju ken ngakamau sa keteng jong umah ngai ngu yu play nam ta jong upenyo ma umna thina praktik sha hospital at last yo na praktik sha hospital da la yo nang ta ki phun yang ngala khamhun kam siem ken da khamhun kam siem ki wan phai si sandi ki wan phai kama albaji ngala hun kam siem da hun kam siem ngakeli man ba wan ki doktor ngakeli be condition khulung long kum nu ma doktor bat ka ventilator te ibiang be kum tu kat pai pada doktor idon doi ngarung adoi ngong trai wat pet ya ka jingding na pri ko jonga rei du pet ya ka jinget jonga hami nama ngala IT hami trai nam ta ik fun jonga la dami ipet ba min le ki kamba ki kampla nam ta jung I tu le no I menta ta ingam don ka ta jingmut banga ka kan kam sip mi bangat ong mo patu sim lo ka trai ila dame ibet nga klemi na ka do nuat ka sintu janga bangat ong kum kata kan tien na su twai be ki po jing pen khia ba uplem le ki kamba kat nang mi kisngi ki po rei tai ku ja kat nang mi kita kisngi ki po ilang ka condition jong I ka nang week ngapun be I pastor ta ngapun be I pastor rei pendwai be yang bedwai be kumbalai ta yo tam I jandap si berai I thia ate I si ha kata kasngi step na mga apet malwai rei nga angu pa yo trai ba trai ai nga ka pon met ka basat baklan kilungo lu kita para maljan malpa majan pagi baik dia alang bang aki lengo lut aku nu pi kamet kapat bapu tu pi klan hadu kat ni ngong ngai nu utrai tip kamba ngadon marwe ni hospital ki men jongar ki don si kilel akakam ka jam ki don laki jong ki kunrit kim la ban sanran yang mo ilok jongar ilel akamai ban chu chong sa bang hospital kan mentua yu ket ka ba ilet sa lakakam lakajam hadin kata dah hadir kata nga angu yo trai ngong ya ki nga angu yo trai mo wa ya nga kabon met kabon pat kabasa kabaklan nga kamau be itu isista padon ten nasrat hospital iban wa be nga wan be pon doi nam ta jonga iban an siam be nam ta jonga ki doktor ki an siam ka no nga angu ya ki nama ki la sumbal ku jonga be ka de ka mun pat chok trai di kamar pat chok trai tai ku jonga no worse condition at last ba inklat ha ka alpo pratarik alpo tarik ale dam tu ICU ngape ja inga jelut asut put sepai ina duk kli aduk kecan ngai ba ilong worst condition kata kepor kelas sedang siap ngalek nang yam rong am nang yam rong nama atip te condition jeng ilong hadu kan ni te tap nak ka mesim kemi jong ate ngamong te ya yo play patu sim no ngam nuot kum kata kemudian ngong try ngami nak tu ngalet chajing thia ngong try le kamba ada me ibet nam tajing I kumpa mele kamba ya kunjong jairus tu le lang nam tajing I ru
paduai be takajing duai hak step alpu pratarik te I sister I khot yang idala khot yang kam tu ngala let ban mare ma ban ai taka kadut ba yong ba iku jopi ka oxygen level kala duna ba pidan ba no ngong adon ma we ngong asa ajan te sister tangan puno ya ki bahagia ngam tip ba itai ku janga ila klat ndai nganget pat di ble ba pentengen yang yong ba kani ka dut bang sim tip kalong nem long shu ban ai ngaklem mud dur ban in klat ngatip ba isi tambak ngklem dur pat ban klat ngapune ilok janga ken ngong wan no ba klung sitam yong dengan wan no manga do yong wan kat ban wan ma I wan doktor ken dala wan doktor wan khot yang da khot yang siapo yong pechan ni ba klung te ila klat ngayam ken ta ngayam ba ngong angu yo trai tip khamba wat lada ngapun I pastor bantai ngong pastor kelung dan chu ngasu aingu yo try ma yo pastor do biang tapi aingu yo try ma ngong wat la ble la le ki kamba yang ha tu kapol bang apang mo hadu bang la syat hadu kat ni re si klip man ngadu no mo ya ita ikun ijonga dengan klet ban aingu yo try ken kani kalong kum kai bahkan tu ya ki we ki long kami ki baca kum baca ma ki badu e ki kun ki jongki bakim dei ban ran dien mo ngalong kum bang ai sim nam ta ki we ki long kami ru bakin nang ya syakri nang ya engu shu ya uble nang ni syakman nak kada ngaman kamiet nang engu shu ya trai asu dwai be ya trai ba ka e ka ba trai ule nam ta janga kadai lu ka babha sudah nganget kapol jong kapol ka babiang jong trai lese un ayanga un kulku yang sibun cikrum kumba kaktin ka jong mi ko ong dakaba penroi ngan penroi dakaba kulku ngan kulku nganget ya kata kuble sibun shisang kwa banong ipi kidon gipor ya ka ba ngi dwai abangi kerpa habangi la kmi lenti kam julong kum ka e ka bangi ko ha kam julong kum kata ka bangi ang do rangi tip kamba baka plan ke jong blek ka kamba ban ya kata ka e ka bangi ni mudor ni ka e bangi perkat nganget bo blek ai bor ya pi ki bi asngau ka ni ka por ma don teng teng ha bangi duai bon sin la se dan pren fi la duai ru kam julong te kum ka e ka ba pi duai kam julong renga kwa banong fi wa judo men sim maru blek udan ban le e pat ki bakra hadien kwa ban duai ka ni ka por nam ta jong pi bo bleu nang ai bor fi bo bleu nang pen sle fi apreng jo jing do man sim apreng jo jing yam apreng jo jing thang apreng jo kita ki ek baro nganget ba ka bor ka jong blek kan wan apo jong pi ni de duai ni ka por trying a snow ni ka por dan shibon ki ba pat do not dan shibon ki ba pat man sim dan shibon ko try ki ba yam bat ki ba linear dan shibon ko try ki ba nang yo thiam nang yo dem ko konrat namar bagata ka baki khmi ilmti bakan long kam shimla long kai baki ki angnot kata kam shimla long buon try ki sungosi agane ka pot mga duai nam ta jong pi kong le se pi mat ru ka jo ka jing mat kumba ikong cleverin imat nga duai ya pi kong agane ka sngi ba phim dei ban du ban sim ya ka ba phim dei ban thang ru yo blai ya ka ba phim dei ru ban kali jing kali yo blai roi tang ban shu ai ngo bet ya ka e ka ba ja baro mangi tip ya gane ka wai bo bleu tip khamba ya ge jim ge jong pi ban ya ka e ka bangi tip wat ya la de ka babel ke thu bo bleu nyo yi nyu kli jingi bo tip ka notli ki dan ringi ngem tip wat gi ni nyo mat ka notli ki dan try ka ta ga de ge ji sha ba me tip khamba ma me yangi ban ya ka e ka bangi tip wat ya la de try na ka khon ka jang me try kam tip i e shphang ya la de ka try na ngai ko kan ra me tip khamba ya ka ba me na ka khu na ka khon ka jang me ablai apreng ke jing pat do not apreng ke jing pang men sim try man serpai man ko try man sub span ya ka do not ka balwet jong ne ka kon ki umat ki bajao men nyat no try na do man dagasni bangada nget ko kan rat try ka ta ka jing pang ka man sim ko jong ka go try kan jam na do man ta men pen khia men pen kot ya ka men pen tengen ya ka ka bor ka jong man sim ko jong me ko try bangada duai nget ka khu fi hallelujah bo bleung le ki kambat kut kajing itu khana hang ni kampat kut kajing ja hang ni utrau dang dan mele shibon ki kamba nang ni chakmat ha kajing im kajong phinga duai ngar kar khui phi kong utrau kar khui phi wanum khuslai kajing e ki bon kajing im kajong phi wat khuslai utrau ukrau palat
Ublay kraw pra la dawang to long kan along. Namar udan ka bor ban le kata. Ngai bu trau nyar ki umat jong pi. Trau sop Spanya ka danot ka baluet ka jong pi. Bu trau pentengen ni ka men siem ka bapang ka bapat ka jong pi. Dua ngai ka kui fi ka ni ka singi ba dia baro ru ki badan kam. Ya ka jing pentengen trai men pentengen trai la di ba ni kong di mano nga kran ni fi ka ni ka singi. Bu trau udan ni ka ka bakam kraw. Nam da ka jing ka jong pi. Dua ngai ka kui fi. Pim de ban kthang han rai to ai ba pinang long ki babang. Ban syakri be utrai ban yaro be utrai ban pen kraw be aga kateng jong trai kadwain kar ku pi longi bas ngongo be shu aingo be ki baro agar teng jong jisu kadwain aingo amen amen shak tin ka jong blai ka aki baro ta ka jingo na mar ka ne ken ka long ka man ka jong blai how Christ jisu shapi sti ben kong Thessaloni ka long basan khat khat pra kam shimla bakla haba la tho ye ka ne ka kentin ha ka bible aki baro ta ka jingo marka ni ka long ka man ka jong play how Christ jisu shapi baka degata haki ek baro shu ai go bai trai na kar khu fi ni ka singi ngai unang pan sla fi unang ai bor fi kuble shibon ngin saya siam pat ulen ta ka puram chu